kublai phi barok kine kilong ki kubor bamenta kasgi ka khun new trap national awakening movement khnam kalapan pau ka jing sngukhia halor kodukom thungkam daily wage hakitanat sarkar bafer dakaba keno badon ka jing bom shai ka jing bom don verifications badru ka jing yade shimat working president ka seng uba Thomas Pasa ringkat ka kenhun ulalej IT ya ka jing tho sha chief secretary ka jala Shakil Amit IAS ban penpau ya kini ki jing e ka khnam kalaong bawatla dang don bun ki pus ki balaj hakitanat kum ka social welfare and bat ka soy and water conservation rei dang pedang ban shim daily wage ka rukom thungkam ka bade uba pasa ula pente pro baka jingdon ki daily wage ka jukala state shispa arpuwe shaka arspa sawpuan bat hyar biang shaka arspa arpuwe kabala penmi jingkeli halor ka rukom trekam ula keno ru badon ki basha weng bat bujili dakiwe bat kato katne ki bala benta hak jing yaki pajba ngila ayo ban ya kendo ya CS ngila sima pan ka kan sini swangi ai kubla CS ba tang hadian ar lai sini la pha dengan ko office jongi kata ka por baka tarik mengini kendo tang sing lai kendo ba kan ka jing kendo hi kadai halor ka rukom thungkam thungjam hang tia po SADN ka baki ong ka secretariat administrative department nazaran but na kaleng jongi hi kan kam dei ka bang issue wan ya kondok kuntu rena kaleng jongi la don san rub nai bangila file ki RTI ki basibon ba haka legal department but lada ki mau lomba kilat patai ko bor ngira jukran chpang kani ba na kaleng ka department kala don ka jing persyang ban buri ya ka information ki bangingi ki kwa kena kementak ka jing khu ka jing suba ka kom thungkam hati apa SDN bada hadin pada ngila file no da ka first appellate complaint sha first appellate authority bat ni lai kenduri i bat hadin ka jing simkhia ka jongi na kala ke SDN kala ai ngi information ki ba nilai pa to kani gamat ka dei kani ka dei saphang ka kom thungkam sunjang hapo ka SDN yakini ki daily wages employee larngi sim kat kum ki RTI information ki bangila ka SDN ka don average sispa lai powut kita ki daily wages ki batre ki ba ka SDN ka siutulap man lau benai larngi sim pada ya karukom thungkam ki pada ngai kalong ka ba kham thomula ka banung ko yakini ki daily wages la shukhat kat bamon be kat bamon mon don teng ki la khat iki bantri lai benai nang ta pada si benai la be no la khat biang sau benai ar benai la be no kalong umta te na kalian ka jongi ni la file ni ka RTI bangil apan ya kata ka kerteng jongki nong trade daily wages ki ba ka SADE accounts ka siu tulak man lau bunai la sipo bunai manta but habangi wa dikini giles ngi manu bunai ki don kerteng ki ba sispa lai phunda sispa sau ko sispa punyo manu bunai ka change ka det mo tengi pe kini kerteng buro kini ki ber kerteng apo ka au bunai ai nuksano jong bunai April arja apusan hau bunai Mei ki don June ki don July kim dan su te hau August ki don dia tengi kalong ka bam yai renti kani garu kam thungkam ko chongki bat na kalian jongi ni labru ba ha u nai November arja upusan kadon ka jing hiar sendet kini kinong tore dan ngi pe ya katuka jing siu tulap jong ka accounts ya kini kan list sebagai siu tulap te hadir kata pada ngi iba hau bena Januari pada kalakio biang mo kilapoi biang siki sispa tam namar hau bena November kapoi setang kisapu ar sapu laingut kunta te ngi songtu ba la akhir na kai kata ko mbang ki ong ba le si karon kata ka financial constraint jo department dongin sim yang kata but hendai ngi kala nang kiu pada kira nang bun biang kini ki bateri daily wages dan nak kalian jongi pada habang ya study ini apa ya kini kata ngilap kawi ba so pelawa ba ki don ki kerteng ki ba la tho le si ha usir number ba iwai hadu arpo ki don si phau ngori ki bala tari namar ba ki don hausir number iwai hadu si phau ni mut ni so thu ba ki de ki bala islam ke ki bala senior hi kata ka rukom trikam ko joki nama ka kerteng ka joki kam don hausir number si spa arpo ne si spa lai phau pi te habang i pada yakini ki si phau pada klam don shu ba khat
hadin jong nomor aja hon opsan nomor balik hadin ka jingwat bnia ka jungi ngilap ba kidi juis phongot ki ba shong ban agitate al temaran malki haba ki sya wen kam kidon tak khanyat ngut te yawat bnia ikini ngilai persyang baban wat information te ni kat tu kat ne naki kidai kita ki bayaki but kadau hi ke ba ka nakaliang ka department ka klam khot syu iki kadai ba balai pia ki persyaya ka sarkar balai pili asyong hati maran malki tengok ngau ita idau ibi dong ibambian constitution jogori India ai bor ya bro wei no song jogori India baun yaki da ba charjar ma kam kono ka jing penmensa ka jing penthut nei kini suri song te modal malki ban pensio ta ka jing e ka jongki ba ngil atrai ka tas nem sobha se ma khat no ingi mar kila kesana ka yin ka sem ka jongki da ka ne ka kam ka bigla atrai la bon sem tengok ang itai ground se i dei imdi ground i balong iba biang hindi ka ka ground ba pin kaput yakin no ki buri ki ba yakon persya le kan persya sarkar dara ka longom ni kamut wei no pre jong sarkar no so snong jong ka jela ka jongi hato kim dan hok shu ban kan persya sarkar le ban kadau ki jing duna jong sarkar dara ka longom ta mot kan ka jing sin char ka jing sin char don bor kam dei shu ka jing char pai ba tena kalian ka jongi ya kan ni ka wi ka man ila pun snow chief secretary yo alum kini ki daily wages ni kan ma hene ipare don lai rukom kar jing thum kam kini daily wages ang de hawai ka rukom nakalian jung nazir ukhat kat gi maman wat wan chu lai shai ma pi khat no ki wei pa de ta ka jing haka bor jung nazir ka bang ye su thu mangi ma kan ka wei pa de ka rukom thum kam ki daily wages ki le bang no ki pelong da ki exam ko bang itip mangi hau arjar khalai ka sarkar jela maka SADN kala penmi advertisement ban khot ye ki pion menteri on a daily wages karukam ban apply ne kam ro ki hap thep ka trashiri chalam phap thoi ke written test phap tho attend a personal interview have apply ka state reservation policy phap le ka police verification tangi pe kini ki step given fill up ban recruit ya ki beri ki ban try on a regular basis kam dei so casual basis te tengah ya ki pada la thum kum ki daily wages hele lami pe pada ka advertisement bami na sarkar kada advertisement kami ba ban thum kam ki kum ki daily wages on la thum kam pada ki thum ki pada kum ki contractual pada kalau persya ka advertisement ni bat ka dor ki sewi ki la si ka duna ba te ngai ba kini ki rukam thum kam ka baya pherte i ba bi baru aku di kita daily wages ba bi klaim kono ko exam klaim kono ka interview ta ka jing mon jong wei bure la ban khot la ban be but you wei ba de hap tho ita exam baru ngom kani kam ya hap ya ka jup ajak kam mo tin kalian kani halor kani la pentip sei CS ban kawai ka mangila pentip sei kadar ya i chief secretary ba ki don ki bure ki bang ila yo kerteng ki badai ki NOK next of kin lani kita ki bahaying bahasiam jong ki katu kan ni ngimpat jer kateng benda ki baterai hang ni ki ba sa tungkam ku daily wages ba ki bam ju sha weng menur ki continue baik te kan ni ong ka dei kata ka bangi persang ban lap nang jangi bakan nepotism ka jing tungkam da ka ba pi so kwa ban khot tangi ki bahaying bahasiam lojok tena kalian jong hi ka wei ka benta ka bangi la kerpat di chief secretary yang ba pet na kalian jong ngi di bendan kita ki beri ki badan kata jisulan ka jong jisu senai ya ki para bre ong balada ki kini ki beri ki bla tre la sipus nem tam haka jaka ba pin confer ya ki RCW katung ka RCW regular casual workers in 1996 ki shabe ban pi hajaka pin ai RCW ki shabe ban te ong kata kala si kalau injustice kini ba ira ong ba ka na kalian ka offer jong CS sun kerpat ba ngim dan hok ban ke kini ya piang ja jong no maka kum ki parabore kum ki sar kam dei hok ta bagi ya kini piang ja jong no tengok ong balada ka sorga ka sim ne ya ka piang kini ya piang ja nei wei ai no highway ka taru bakala oi la pidon extra piang ja ai no sei wei ru ni persya kata te fin kini nei wei ai no sei wei te kani ka ong ka kam long ka bai ha ban na kalian jong ying ong ban pen bai ya kini khantam be habangi i ban kalian jong ka na ka mu arti ai pengalam kidon haka SCDN kidon prapui lagi post pian ki balai sanction post
Chokidar arngut, mali cleaner khatnyo, sweeper san. Haka SCDE establishment ba kidang ki post ki balak LDA sispa lai punyo. Typist sispa pufra, stenographer grade 2 lai huar, grade 3 khatnyo, but driver khatway. Tinggal kini ki post ki su thli yang ne poka department. Kan ni dikat ke RTI bengilam tinggal bakat kan ni jeng kedok kam jam jeng samla. Dong ba soba man fill up na kini ki post ki bagalai. Kenang bakan long kan jeng mentoi ya ki kon samla ke jongi ki ba kuak banyak kami ojam. Tiada kalian ke jongi sotonat ba na kalian jongi chief secretary i galong positif ba yang ba insapit banyak baik ni baru. But yang ba i hap up do yang secretary jong ka SCD ba in one nama idon haka election duty menta in one desi haduk mai mi ki tayo ko banukau ten lawan mu ulek se yang jong secretary ru ki ya ka ba ngila e kendu ngila tho city lo kani te kan dan ka jing sim khya na kalian office jong CS ba na kalian jong idon ta ji kermen hi ba kini ki rukam thurmon haka SCD ad kindang kinja kendu no ba na kalian jong i kawai ki bang ngila ada rai ba ku mengakar dan dungkong ba ngin sedang bat pun ya kini ki jing thumkam ki ba long prusya ya ka sinsar khadala ne ki bang khoi ha ka SDN bat kini ki RTI filing jong kidang ya nataru ngin hab antrak ki kita ki buri ki ba yo kam nomor baki itu ki lo he lo han bat ki tai pada ki buli ba duk nomor baki itu ki lo he lo han sabe no kam pada ngin kermen sakawi dan baka nakalen ko office jong chief secretary in sip jai kini kumera akular ini Kai ipat wat RTI ko ni ka sudah jong iwan penting ya authority ma ada setiap authority dengan CS kila awal penting yai la peni ki detail ni ki RTI ki babon ngila peni de kecing kermen pada kembali chief secretary lah ba in session kia ya ni de ni kermen bahkan ni ka jing huri hura po SDN kan saja no bukan bohong ni kai ka kamu ka jung ni nyai keren ni nyai wa dari ngilap ikenu ka jing le bakala kecil le neptezim dan ikenu ka bamsam dan kalian kan jengi ngin happy ban mi khmat ban keren pada ban habukut kadi sokar pada ka ban sim khia ya kan ka bentar pada